Perlu berit berok ngapdiang subhai fi sesisin pat sya ke episod ke bathmai jong ke Shillong Mynta. Ngadai I aren lingdo bat hak ni ke benta ngan pinye kendu ya phi ya ki katu kat ni ki parlok ki bakerpang ki balek se bon phi pimpat ya kendu. Laseng ya ke kinhun tem ke Sur Na Nongkyndong haus nem ar hajar. Kadon ya ke Jakarta trekam ke Bapura lani ke headquarter Hashnong Lynching Maukenro Block East Khasi Hills District. Kini ke kinhun tem kadon ar phangut ki dekhot ki bekentup ya ki nong tem nong rwai bat ki nong kit kam. Layalam ya kini ke kinhun hadu menta da uba raison nongrum kumu presiden bat uba wai bahan nongrum kumu nong rwai ringkat ki wei pat ki nong kit kam. Nadu belaseng ya ka kalayo manlik tem keleng saudong ke jila Meghalaya bat kalayo ru manlik tem sya Bangladesh bat sya Silchar. Tunginya piang sobhalang ya ka kinhun ke Sur Na Nongkyndong. Ningkong nisap nga priang subhai pi baru langut sya ke program ko jongi kini kapor. Ningkong ngakwa ban sedang na ke kerteng. Ba raison pi kum u presiden. Beli pikot ya ka kata ke Sur Na Nongkyndong om kasur ne ai pat. Kum le chibona sir ka pila khot soba chikini ka dodarjan kede ke sem ningkong ingi ba ka Sur Na Nongkyndong bagi ban kiu hang ni te shwa bagan penithu ikini ke kunhun tem bat balai ngi senga. Ni berbau je songo ne gele jungi kede sen baning kong ban ngi dokumen kede ye ngim poi berkat bangin poi hadu kene ka caka bangin yo ring de ki kor ki bori lang ba ka jingtem jungi ke bangim timilenti henry lang ba ka jingdon jongpi bat ka jingdon jong ne ka station hang ni kede ka kabun ta jungi te haga ji dai bat ka kerteng ka dauba ka bapen long ka Sur Na Nongkyndong namar babaro si kata hi ha Nongkyndong kim ngimdon ya ka sur ban pensawa sino sinuro kalau benyi syukut tangki sau konro jong ka sinong ka bangidon jong ka caka ka bangidon tinrei la ka daka jingdon jong ni ka sap jong ki breu ha ka than ga jongi ka pen long ken yang yangi namar kata kham tam mangi gino yalam nong ba ngin ya form no ne ga kan hun tem khnang ba kan ni ka ai ka bakidon kan ngin pensawa mdei su tang hang ni ngin pensawa wat sha si Shillong la ni shabar jong ka Shillong shabar jong jala bangi community bat shabar jong ka ri India ro kamut ka Sur Na Nongkyndong kan sawa keleng saudong kata ka cingmut jongi Ngan sawan chapi khendiat ba wai bha tama kwa kli shwai ba Joshua khendiat namar kadon ka jing thmu halindet jong kani ka kinhun beli fiseng ya ka hak firstly beli fiseng ya ka hakaban kong ngi seng ya ka kinhun ka jing thmu ba kong san ka jongi ka long ban plai ya ki khna samla ki ba lai na ki jing snew ki ba tham tam ki ki chuk ki bang mita yu I bagi dap tangki ki ba penjat penprai ki imlang salang kum ta da ka wei ka sur khnang ban yalam ya ki khun samla jong ka thain bat ka ri bro ko wela dangila ba ki lai na ba kum ki ta ban plut phut kai ya ka la ka jong ka por ka jong ki tang ki bom yedei bat ko bom ya hab bat ki imlang salang de na ka ta ka daw ni kum ka kunhun ngiral don ka wei ka rai bangin seng no da ka ni ka wei ka seng ban yarap ya ki khun samla ban lai na ki jing snew ki babon kham tam ki ni ki singi bam ta to ba wai bha ka ni kamde ka sin ka min kong ai kendu ai phi lai kendu ai phi ani de ka interview ka ba ar bingi wa banya shong banya kren banya khana hatu phila judon ya kini ka jing angnu ba phikwa ban rai nu du men chwa ne house ne mai phis dang ban rai kumuta u lead vocalist baki ong Kublai sibone kini ke por bangidon hang ni bat pi bat kini ka studio ni yo ban ye keren te ngan YouTube bit nadu pas dang bangan long kumu wei di ginong rwai ngaro ngampoi perkat kumu breu henry ke ban ningkong kata kalong ba ni pen krek ban lek rwai sieng mane nang tai ngi yo I kin dawan manu ki barwai ki bala kham ye bit kum tu ban rwai mde ki trai sinong ki bawan nanu na Shillong ni na ne Haba sya khot haga balang hayeng mane tengi I ki tu ngi pek thu te pi ngi pek parman bhai ki kumnu ki rwai ki tem dengan dalak wan pai seyeng
ngarong ampoi perkat ngasudon kata kecing mo kecing pha ka cabeng ke jonga ka mensem jonga pangan praktis da ngayu i ki we ngan penbut ngan praktis ka kti ngas penki wat ke ktin ru nga penkrek ban rwai te tendala rwai tu henrei kanang play kini kalat te kaban nengkong hite David namarba ngiyok ban rwai hayeng mane leng ba da kata kecing ia ke chong blai mo ya kecing im ke chong i we pe we te kecing ia ke chong blai ke mut kaya lam lenti kan yang kumbang ala ong impoi perkhat makan long kum ni ki jing rai yu bede ba phi sngu tan ban rai la no ni ki jing rai tan rai don ne phi jing rai nong wei ne phi thumu bet ba phin rai tang ki jing rai tan rai ka babon hi ka jing rai ngila kham rai be ka jing rai gospel ha ke por nadu man shwa bat hadu menta but next kemulanang mi ipat kensa kani ke jing pha program ya kani ka kanhun tem jungi ka Sur Na Nongkyndong don ki ba pha kumha ka birthday kumha ka nu ke jing celebrate jungki ya ke jing don kam jungki ni ke jing ya tho ni ka nu ka program kemun nda kila khot hang ta ki ong gen yangi pen krek jing rwai kum ta tingi pen krek kini kata ka jing rwai tingi la kan ban rwai ke jing rwai tan rai ro nge song tanat he jing rwai gospel ro nge song tanat he jing rwai gospel le la dei ka ba kaba kham yalam lenti yang ina shwa na do kita kipor man shwa do manta te ba raison ngon yang sepi kita ki nong tem gi jong phi na mar kini kan hun kala kham he hendriu tu li kita ki shnong marjan jong ka mau kan ro ba phila lum lang ki kum no kasdang pi ka basdang e kalong ba ka baring kong ngi songo yo blei ba ula pen la ngi kum no ban lum lang ada kabar breu ngi stom ba to ko por na mar ba kham tam chno kandong ka bor su thu ka duna ba te bun sen ba ga jingim no kondong ji kalong ba ngim ju don ek ta ka ji dei bat ka wei pat ka snong na mar ngi be ala ga jong ka kam rei na kaleng jongi pat na kaleng jongi kum ka kon hun ka ta kalong ba hadin pengelu i hang tu ro don ki badon sap hang tu ro don ki badon sap tingim sulap ngim la ban supet kai ki banong ba ki mat ye kiu hi setu ngin ben kiu wei tang nei ni jeli la jong rei ka do not ka jongi kalong bet habaki don ya ka sap madu ban lej ra lem yiki dei mangi dei manga kham tam ila de ngala dei pau bala chu don bej bat ka kam imang salang ngala syukri bahai ka snong hadu lai pho tali ki snem ngala syukri ki kam balang kam ki kam hapo ka rai ka thain broi kam sem kam sha ban shu pej ban yo i ba ki breu chongi ki sakut la da ki don makanai ka sapro ti kawan ka jing pasio hanga bat kata kalong ba kadai ka kamram chongpi ban werlem yiki tingala yithu ha ka kanhun ge jongi ka Sur Na Nongkyndong dalong ka bala tu singin ya chit lang nang tu nang ba kitu ki bala nang don ka sap ka ba khambet kin nang khampau kamut bakin susakut ki haju kata ka diga thong ge jongi bat kala pelong sya kum tai ni ti swa bingin ya chaprang kwa bingin kwa phi kum ka kanhun ba phin ya rwai ba tem ko ki jing rwai ka ba phila ai kerteng ngilong tangkin nong rep min sap swa ka ta jing rwai na ka benta ka jing mentoi jing ki nong pet ba ki nong snap ki jongi long tangki nong rep Shillong kha ngi trei ngi ta man la ka si kun ne ngi long kan jing im ha nong den do u blai nong bu nong thao ya iu da ken mau kamaran mai jen na ya i kalai la ko sawayo ngi trei ngi rep sempai ban
tong inje petang biang kajing keren ke jongi yakni kapor aku ai pin tu ingi kendiat menupat ba bu renti yakini kijing rwai namar menu ba thau ba menu bu renti aku international kata ngan sapoi kita ki phang pedeng lani kita ki topics ko ki ong akhtian pareng menu ba thau ba bu renti yakini kijing rwai te yakni kijing rwai hakani ga kan hun tem ka jongi ka Sur Na Nongkyndong te mengakum syukri barit kum tu kum pengalai thu mene bangacu yoi bat ru don ru ki banyak yang asy ka kam yalap ban leit rawai sy ka jing seng bofer kum ka prestri ke distrik kum ta ter te ka wan bi kita ka jing syai ha ka men sim ka jonga te nga ngej ba ka ni gede ka jing syai ka ba wan nau ble bala thau yang teng mut ngacu tho ni tai jing rawai nga su persang swa ban tho marwe lo ngampoi perkhat bangan yo da ka kan hun tem ka jongi kum ne mo tengah su tho swa rai nga praktis kum tu nga tem ka gitar tengah rawai kan yang mane nga syem ba sngau kum ko ba yaj bet ke na bang arwai ten dala nang mi ki sngi ki pon la yo kan hado kat nei kan kan hun tem ka jongi tengah sngau ngo re kan nong tem pe ich jongi ba ki la IT lut sisa kum bala ai kerteng ka Sur Na Nongkyndong ki wan Nongkyndong kim don ka jing nang jing tip tengi tho ngene ki jing rwai tha bang rwai ong ali phi ngene praktis no dalai praktis ki job la ka job he kan ka sur te nga ngalong kum syukri bari tu ban penbej ya kan ka sur bat ban tho bat ban bu renti bat ru ban hikai yaki ban tem ban kunut ya kan ka sur tengah sengungu re kan tem mas kunut ki job la ka job bet he labun keren san be filai le rwai ndai thoi pila ban yitu nga tangi we ar keren tan ba bon ge san ngan nginai keren chu ye ka wedding keren tang sapang ka ik ba pi ngo hun ka ik ba ka ban sa jing kan ma barong iso hun hi gene ka wedding so hun mar ka dai ka bakar pang tam dik wedding henrei namar bakal ni kala long ngila banong ka bala chu late bit man ka chanman ka tayo mari poi mulai November hadu yurum chanman ka singi rum ka don ba wedding henrei ka ba kham sa jing kan ma wangi ka long ba wei bun poi berkat kum yangi bangin yo bandan ham Marriott 5-star hotel Habibanta 5-star hotel hayim gubernur ko snem ajar fuar nang ta pade ngiyo ban let gani minyo ban sebentar min gani ki independent ro gani last independent gani bladam hayim gubernur hi har porat baban ha ka jing don lang chung ki khle no sanchar chung ka jela ka jongi ti ka ba kham so bang su su ingi ka long bang yo ban let cha Bangladesh belai ngidon ka chi sa khot cha Bangladesh ban let tem ha ka ladam bakla ha ka arpo pratriku o December jung ni ka snem ar fulai kadon ga jingkhot na Bangladesh baki paradox nam jungi ki basa chte hedin bi kala page YouTube channel jungi ki sutanat bhagir kom tem jungi te kadon ka ching rakhe kar pang jungi leng ba ka wedding days jungi chethe te ki khot ni aning la so hun cha te phi henrei ha ka jing sha kadon bon ki offer wat na bar jong jala kum na po Bangalore kadon ka wei ka seng trimon sabana Bangalore ka ba ka kerteng junga ka de quest align kila pha ai ki sti hadu man ta ki sti dang don bat nga kila pha ka mel ga jonga ki long ba sabawan tem ni ka kun tem ga jong pi sangi henrei na ya khen jadi apa dai ga jing lut jing sem namar bang ya dup ya duna bat ki ka kun kam pat don ni ka fon ni su thu ba ni su benut ban henrei ban lek pat ngim kot bor te ka don sa ga wei ka seng trimon sabana po Chhattisgarh ka balai alam da ga wei ka kan thai ka badai kong mitra ka kerteng te ka taru kala khot ingi bangin lek henrei ngim la ban lek mar ka tai no disab henrei ka pen sa jing kan mau na lo ka ta bade ka jing sha invite to Germany house ne mar jar fly hade mengi lei kendu ka wei ki hotel po Shillong ka ta kalong balai kendu hang tu namar ba nga so kon mau jai sar Frederick Roy kar kongor i badai wei ni kinong karshan rat ba jungi nang tai sar el titariang badai video jong makora wei ni kinong ra ikani ka buram ga jungi tiga lai pen kendu yang gini ke fareng tamani kendu tu fareng kila pan number phone nga ka dang don po India kila phone nga ladalong kumno pi haban le be Germany of nama jar fly tin dala ya ayun nag le jungi la dokumen kan man le kata henren dala ya Kenya dia pada ka passport ka yum padia don tinang ta Nong Kyndong le tang ka ipik ro teng ya kan mau rumbu sei dala mud ban apply kita ki ai lem don ti kon rai ka chiang ya la pentip ruot sha ki bang ngim la ban wan henrei ni sungu yo blai ba ki fareng ki balong ni la balong ki ba don buram ba ha kan ni ka snem arpulai hi dang alam bakla ho benai senrai kiawan hadu arfu san ngon kiwan ra argat ke cingpen ku buromingi wan ra itu ga jan ka bagi tho ke Asian Confluence kila pen ku buromingi hapo ga alam jong wei ni ki director jong ka ICCR ringkat ke jing don lang jong isar Frederick Roy kar kongor ku magal ong wei ni ki dingdu sandu jongi ku bangin poi berkat ba ku mangingin ya ringkat ke dan kat yo IS officer ni sungu bo bleu sei ki officer ki ba pek khamat lem nak mata jongi don sibun ba ki officer ki bala kan tewi ni hadu ka ni ka
Tok kendiat mo ngakwa abangan namar kani kadi kawin kita gijing tumu biseng ya kani kenhun bangan puli pi ong yang apa phone ba ngidai ban kiar na kinu ki jing mlien basniu ki bakta ya ka koi ka khya ne ya ka imlang sa lang phila ban ni kai ki breu ko jongi kalong ba chisen phi lon chon hang ni ka baning kong e ka dai kalong ba ka jing la khoi la dai ka dai chang jing la khoi ja ki aka eท่านเนี่ยมันเป็นสุทุอีกนี่ก็คนหุ่นทันเรนดละเป็นสุทุเป็นสุทุปัดกุมากลงมันตากะจิงและคุยกะละตรีกรรมกีมารบากะเรียมกะเบตตรงนี้มละบันโยบันเรียมมีจักจันบาบาเรื่องละมันบุจลีกะจันมุชุบางหินเรียมบรสติโอก็จุน้องตาปดเดบันกิจิงดีเพิ่นบ่อากิบักตายกิมลังสาลังงินมชะยะกีบักินวันจนฮะนี่กันหุ่นจงอีเล็มดากินเอโนชวายก็ตุกะจิงดีจงกีติสตุนัดกะลงบาดอนกิบาลิกิยานที่เห็นดาราวันยี่สอบบัดงี้ประเดี๋ยวงี้องยิมกว่าบากับkameraกับบังงี้ practice กับจักรกับบังงี้เล็ดกันดนกับจิงสมากับบักตะya ka imlang salangบัดคุมจุกับจักร practice ก็ได้เฮยิงจงงี้กินอยลัมเตกันกตะกับจิงสงเอาจงกี้บาเฮยิงเซมจงงี้คนที่จงงี้แต่ละพิกว่าบันจนบัดงี้คนจงงี้เอหน่อยก็ตางี้สงโยเบลบัดดนชักกี้บาเอก็ตากับจิงดิบ่อาจกิรุที่ก็ตาคำได้กับจิงละกับจงงี้หันได้กับจิงเป็นละกับจงเบลที่นักตากระดาวนี่ละบุนี่กระไรยกไรจงงี้กะลงบาHaba piwan yeso bat ngi kiari kini ki baktai ki masalah. Kade sutanat. Tekindiat ngakwa IP bipin yutu ingi sapang kata ka training bapi ai ki we pat ki khana samla bakin nang ye ya kaput katem ten drive lam yutu ingi khinda kalor kata. Ko malai tu ba Joshua join sekretari jog ni kun hontem. Nadu bangi seng ya ka ni seng kata kan orim ka bangi da angnut ki kalong badal. Bangin le ai na mta ka im salang. Wat le dai tang kinong kendong ro hendrai ni sutu pat lagi dai tang dong kendong ru hendrai bleu ai ngi la ka chong ka ching ai ka bakodor ka bangi hap man pendon kam tingu i namar kata wat parano kendong gi don kam ban le ai nam ta jongki kadai ti kata ka ching le ai jongi ka lomba hadem ngi i di ki khna hakini ki post nam gi bala len hadu man tai ka jing ya chung ni ka mobile touch screen ngi i ba kala lu te bai ka por jongki khna samla la de keren cak tan jungi bat ngi la man keren ni bar kari jungi brongoi kala kata ba ti na kata kadau ngi seng ni ke kun hun bat ngi don ni ke training kata kalong da ka ban ong ni ki samla pim ko araban yo e pi apo YouTube channel ba pi tem ni put page sekini ni tem jungi ki e menta kalong ni page suneu bom tip yo au biru la yo e menta po television la yo YouTube channel nang ta la keren nu breu menta pim ko araban pau nam ya la de nam ta ching pa ko a bai pi ti ong la da pi ko ka don ka training tingin ai training pi si sen stio ban ngi don lo chong bangi la training menai training kadai ke baso pelabat ke long bala daong bau tau bala training yes let's say bun ke ban sngap kinong ba trade deu bru bala nang la start uban datho hendai em kata uban ai training un suhi kai be ki ban bat ye ke instrument da ban phayu be string yu hang tu un tet mau ni un trainer un tet nang ni tu tai uban sa ai kang yu hang tu sngap ngan tet nga kata de training ke chung bat kum ba long mentah hi ni la yo so mentang lala men pen kiu stage do laingut ki bala kiu stage nak benta hadim bagi la pendab ka training ti ki layo ban rung benta tu badon benta ni ro layo ban tem ti long ngi ne kalau long sya ka cingkur khu ka bakrau hadu ba hanga jaga ban pelut kai mobile phone ngala pelut ban page ka YouTube channel ka bang tem ngan sngap hang nu ka tam hang nu duna ngan yo ban pen biang ti dang don sibun ki khna samla ki ba ya praktis ti kapor kam syashu thenrengan kli phi tang ka jing kli ka bakhat do namar ngam tip ba kani ka kenhun ka perkhan em halor kani ka jing shisha kata ka dei ba ha ka juk menta ki don ki jing yakop kum ka kenhun ka iba fisngo ba ka dei ban le ban pinne pensa ya ka jing long ka wei jong kani ka kenhun iwei pi wei tama woodwood insang shani ba raisen ka babyang kata ka kenhun ka jingi kalong ka thong ka jingi kalong bai dei ban don ka jingi i ba buram matliang ngari presiden nganumla ban ong manga ubala ban le bawai bahab de nong rwai unumla ban ong ba ula tang ba u ba Joshua kum join sekretari unumla ban ong ba henry nginong bet mangi kata ka ngila rai ke komiti kalong ba kamper lagi long gino yalam ning sya yalam ngin long bet ngi ngin pueng no yotu chonga ngin weng no itu capital ai ngila ban ong henry ngin yai bida kan ti kalong ba mangi thadu menta menengi poi se do ni ka thong ru kadai de ka chinya trailang trong kinong tem lada kin dia terilang kinong tem ngim la man lei ngin chu yalam ni ka lam don nong bot ti nak ta daw ngis ngau bang ye long rengkat bat ki kam don ga chiper hot ke ka dan no yalam ke sudon tang knet ka soi kita kalong ban su kam kum kam kren jam ye ki haba ki kam yum tu henry hadin padeng ya ban pen su thu iki kan ba bai pa
kejuk kejeli. Te negaleng jonga ngaro ngapen pau kani keju kapang tangba ka compare kandiat kata ka jing per kalong kumne bangayo i yaw ni unong tembe i jongi la umdan kata ka jing nang jing tip hanrei udan pat i ka jing ko ngu ta habadon ka jing ko ngu ka dei ka jing job yangi kiba kini ki pranong tem kila bu yangi khmat bangin mi sya khmat ban kren ban mo ban penbit penbeng hanrei la dala ong mangiru kiru ki ko ngu hanrei ka jing ko ngu ka dei ka jing job ngayo i ta haba ki ko ngu kalong sya ka burong tem don hi de ko wei pat kalat hanrei kalat hi ka bangi don ka dei ka jing tre ma keleng ko boong na men jonga ba rai son ka dei ka tai Teng ye jam si i ba Joshua Mynta. to ni ja cha ka phang kum ko jingkali mas thu pi ong bagani ko juk menta ka de ka juk competition dai te hoi kita kalong ka jing sya te kum ta kum ka jing kerpat ya ki ni paran membar jungi bat ka thong jungi hiro kum ka seng nak ka Sur Na Nongkyndong balak wei kalong ba kat kum ka jing yat ka por ngi dai banang yai trestom nak wei ka por so wei ka por bangiru om bangin chukun no tang kum ni kum bangin long mata henry german scam da jing trestom jungi ba da jing le isnei ublei na le jong ka bau yu i yangi da ka ta ka jing trestom jungi ngi scam bangiru nginang keu na ka wei ka por so wei pat ka por lang ba kini ki jingrap ki ba fer ke ba humility lang ba jong phi bat na ko ngan kum chu Mokang penkut ban ong ifi ba Haba ka Sur Na Nongkyndong ka rwai ka pyrthei ka sngap. Seisil pan ngai khublei phi bro langot ba de ka kunhun ka jong phi ba philai pelat por ban wan thang ni smi ken bokit ruang ba phinang ya kiu ha ni ka kam ba phi trei bat phinang yai beteng ban long ka jingker khu khublei sibon. Kublai piro. Khublei sibon. Kublai sukero. Tuangin pensawajam ke jing yaro ya ke kunhun rwai ke Sur Na Nongkyndong na ka benta ke jing ai mensim bat ke jing penslur ke jongki bangim dei bandrit mensim ne le ran ban penpau pyrthei ya ka sap ka ba ublei ula ai katuru ngin penkut no ya ke ni ke episode ke jongi menta ka kenti hadu bangan dia syampat ya phi hakoi kapor kublei sibon.